Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Hagajingwan ki Nongrep na Thyne Smith, mau persyong, Thinroid, bat kiwe, mansam ayo Kubi Hastiat Central Library Shillong, hakano apai sngi katan rio terik unaitung arja arten rio, daga bapin pau, babanya kabat dietat shiting kala ni arting kashi kilo, dang la kabat sam ayo sheki Paidbah, ki board Pulit kilawan, mar daga bamut, baka dan kajingye ki. Yagani ka kinhon ki Nongrep lawan yalam daga Hill Farmers Union, nakaliang ki Pulit, marialap bagi Nongrep ki wan sam ayo Kubi, kumtai ki lakin ria no nakate ka jaka, padan ro ki Nongrep ki balalit Tyrwa Kubi ayo ki. Hagani ka no apai sngi, mariapoy artli ki bolero pick up, na sakhi ki Paidbah ki ba Pynsted laki kajan, banlit Shim ayo Kubi na ki Nongrep, but no Synñiang kat bala. Na kentang ka jikristom jong kinongrem kapiti ong ba menta ka la tator pelat ka marem dan nakaliang joki gila suan asuphai dulu nga hani surok gila supha tengaru ka sum tumene wasoki kinongrem ya ai jigur kudo ba ai kinongrem nanya kiu sprang na takarep karyang kan toy kan ngi osen oro te kun kata kecil susnai phi kun kata kecil bahaj ung jonga kemutnya sobun ai di donation ba kepang mata dulu ya muncul lewat Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.